Kipulit ka Umsning Police Station hakasni baar kilalap ya kamedyap balasa setang kishinrong jong urang ba nagakhlaw ka badon hajan ka 6 MLP Battalion Umran Nyang Bernay Ribhoy. Kipulit kisubajur bakani ka med kala bande jong urang ba Carlos Tran banakasnong Umar ubalajar ngai naduk ka khatway tarik ujeliw na Umran. Kipulit kila pentip yakani ka jingshem syaki bahayeng uti urang ba bakinwan pin itu ya kamed. Kumbancu pinkin mau uba Carlos Tron bajukhat ba Jack Tron. Ulaja na Umran hadin ba udang wan pai na lau mali Shillong ringkat bat kakiaw lembat laingut ki paralog bandit sya Umar. Hinre haba poi hasurok ba Umran uni urang ba ulahiar na kali da ka jingtngu bandit bar. Hinre ula syuja ngai bat klemon pai syu. Kibahayeng habayok kubor ya kajinglap ki pulit ya kamet klalit marmar sya Umsning Police Station bat ling ba ka SIM card mobile phone bat ki jan pong kibahayeng kila pentikna ba udai uba Carlos. Habakran chiklat patai kubor ubahayeng ba Andres Tron ulapen pa ba kibahayeng Kim Shim nadan setia ya kanu kajing tharai bandon ba le sniu ya uni urang ba. Hindi ki suba ba ubriu jengki ulayap na kajing tangan ne na kanu kajing pang. Kibahayeng kila shimti no ya kashinrong jong uti urang ba balara ano shashnong banyo pendap ya kaleniam le rukom. Habang kong ngaso ban aingu ya ulay ubala penyo habede bat kaneka jinja jongpur jungi ubajak tron ba ngilayo ngalap ya kamet ke jungu hangte hapo ka cloud jong ka tik batalen kemudian hapo hangne hapo meriam yang bernai tinggi scam ba diga plan ke di penyak jong play wana jong tinggi chenya ba ni so wana aingu yu nang ba kaneka si ke ba ni wan hangne po Police Station Umsning ba nakaliang jong tu polis kila pentip sangi di bahaying ba kila yo bentam ya kamet ka bala klat hangte hapo klau but habede ba kaneka bentang so ba nadu ka basdang ka ba laja yo ne pur jungi pentip sya barok ki paradok parasnam ki paradong parathan jong ka ne ka thamri bhoi ka jungi te kumta hakane ka por habede ba kaneka benta ka bangi layo Pediang ya kena kemet ke jungi ni semua pentip lang tam ya ki bahaying hasem ki kur ki jaj ki jungi ba menta nadu menin ka kena tarik nyelayo ban pediang ya kena bentam ya kena kemet ke jungu ban menta kasi nyela wan sim lang ba kena ka Police Station Umsning bang nyela cimti ya kemet ke jungu bat habai de ka jing yap ke jungu ni kemet jungu kam blong kam itu dur so ndai ka don stang sing ndai ka ba ka sebut ka bang itip ba diu pur jungi dei leng ba ka mawai bat ka sim card ka jungu ngila test bat habede bat ka jing wat jing tip ka ba nakaliang ka Police Umsning ba kilek tam yaw ne bru ba ban penisya ba udai bajak tron leng ba ka ne mawai te kilawan nakaliang ki forensik nang ta ki doktor kila pek kila examine yu bat hangta ngila yo ya ka proof te nakaliang jungi bahaying so ban habede wani ka jing yo tam ke jungi ni nam kwa shu ban yak chano chano ki banta namar bang su chai badai ka jikhat yu ga de ka jingyap ka ba ka kum ka jimudur ka ba lab ki doktor ki bapek ba nakalian ka trap forensik ba ka de ka jingyap ka ba lese wow yap ha ka jing yo pang lane ka jing ngan ka jungu de ka ta ka banta kam don kano ka ba i ka chan khwat nakaliang ki pulis nang ta ki bahing kum ki jung ki bahing ka jingyap yu ba dang kam don kano ka bang tharai sniu subas sniu da ka ba syak dusmon itu unde dei yang ba ka de ka jing khan kata ka de ka ba ni yo ya ka sebut ka ba biang yang ba ka ni ka jing khat ka ju